Katanan kakoi kakia jong ka sarkar jila menta kasi ka kharpatrik jiliu kalarai banthau da ka consultative committee ka bakan thop igitra jong hospital simen ki badan hapo ka jala na menta banikran hlo kamat ka jingkiu ka bai sumal covid batru banthau kilan inti kumno baki pai ba kinumat ya kum kiti ki jinge habakran siklar thai khobor u menteri katan kakoi kakia uba el hek ula pentep bah ka chanmit jong ka si thodieng ula lumia ka jingelang bat ki trai hospital simen bat pentep ru ba ka dei lengba ka te ka jelang la shimya ka rai banthau da ka consultative committee ka ba ka sarkar ka sapen mi ya ka jimpena habakali balai omsem la thau ya ka ta committee khamman swan ka liang menteri ula ai ka jubab ba ka ni ka dei ka baladap ni kran na ka por sa ka por tiga bai dei bde mende ngi la khot ya ka meeting jong kini ki private hospital baro ki ba panya ki private hospital menyekan halor ke jingya ki bagi pai ba gendu ya ke jing kiu pelat ka dor lani ka jingkiu polat ka bill ya ki patient ki ba yo covid ki ba thia hagi private hospital yani na kalian ka sarkar menne ka sngi na ha ka jimpnya ka jonga hi na sim ka rai bagin ka constitute ya consultative committee bagin sa issue ya ka notification bandon lang ki member na po ki private hospital badang government menje perkhat halor jong ani ka kam bahaya dia nak ikut khamsha ko jimu ko yang ada di private hospital. Ini kejing temu jong sarkar kebede kejing yang tu. Kejing temu jong sarkar galonggum ni. Hadin bengelayo ya bon kejing agaba ki gelayo so ya kejing ong jong ki pai ba ke bon. Kamtam lele ya gitu ki ba kham duna kejing yo. Ki ba thia hagi private hospital. Te dai kata kadau ke sarkar kelas sim khia. Halor kini ke jingye nakda daw ka sakot ya kini ke meeting bat ki private run hospital kena bangin ya sngotu kumno bangila ban ai ke jingye rap ka bakhamba ta de nakda daw bangim simla ban poi se ka bakut ke jingye kan menne la thung no daga wei ka consultative committee hapdeng jong ke private hospital bag government banya perkhat namda ke jing bha ke jing bet jing biang jong jurun kam jong pai ba belepat dengan sarkar Islam khapuni da dengan paling kham jua ba Rupun kinampang terhadap ya kami hospital Zarikat dan juga Dina Rasio di hospital kedua berada. Fi ya kini nadu muncul ada khot nagaliang jong DHS samai mende kelam khot. Ada khot nagaliang DHS samai la khot RCN license nagaliang jong sarkar la khot RCN ba nagaliang jongaru muncul la khot sistem ya kini jege ka bagi si ki kendu mende bedang khot menta. Ngilai berkat nadu ki por ki bagi pai ba ge kendu ya kini jege. Dia mana bagi kau consultative committee mentang imbansi benbu no da gawe consultative committee ke bagindan ke member nang tena po ki private run hospital bad nang galiang government banya perkhat ke babahan nang benda ke jimen toj nang benda ke jingerap gi pai ba jungi menne ngi long ye bo no kilai bo no benbu no ke committee Mencua gila khot jadi ses gila le belum kam la khot mencua pilakan mau. Kita gila potong no kedai nomor private hospital kimpedian. Amde bom pediang kata. Bila yu iya kan ni ka review meeting bela khot mencua ru mencua naga lai hajar gila pungkiu ya kan ni sumari covid jangan rifu hajar hagi private hospital ru. Mende bom pediang ke sarkar nang le gi kam ke dapat ki jing dang boni bami. Dengan sarkar ke man ka sngi ka khot ya kan ni ka review meeting naga benta banja perkhat halor ke jing jong pai ba gi kendu. Da fiom gidau ko pen I mene gi private hospital bon bha ki jing nomor ba jing sumar gi dan jong ga ba kelong very technical ka banga nomla ban batai. Wada ga ju ka pot jong covid patient la kam ban IC bon ba ki injection kan IC bon ba ki dawai bo fair kita la jong gi ga ba manga as a non technical person ngan ba ban batai kita detail tamba kita di jing ke ba pen pau naki private hospital mene nak ta daw ngi sa bo no da ka ne ka consultative committee khnang ban warra ya ka jing kendu lang banja perkhat kumnu banya solve ye ka ni problem ailat shwa ya ka consultative committee bukan syong kanya perkhat nganget kunu warra ege baba angin batai lupa ya muntai ka kita ka committee ru ki pat syong dingala syong ka committee tingin sesuatu baka ege la ban warra ya solution ya ka jing ka bagi pai ba ge kendu tikin sai syong no ban warra pat ya ka ege daga jing sesuatu jimun hapne ga sarkar bat kitu ki private run hospital and I pour ki maximum within 1 week they should be finished